Kini ke All India Radio Shillong ke khubor an pulia phiri meri nongunti walang. Kimat kiba kongsan jang ke khubor mentak step. Kajili kendo ekran padang kisipai ya dapot ke India bat Bangladesh kelalong hanin gesni New Delhi. Parat siajar saus pa umut kibrio kentup ya saus pa prapu prangut ha Kerala kila yak namar jong ke jingsli bat ke jing tua kendau mentak liur ha ki benta pa pher kari. Ka North Frontier Railway kan sa shom jingalang bat baro kinong mikmat syagyin rubar thau an Lok Sabha bat Rajya Sabha banyak perkhat halor ka jingkentiu yakilintia irel haki jalla ba pher ringkat bakari India barokawai la rakhil ekmen ya ka Janmashtami hinin kasngi hashilong na ka jingi pho ipieng ka bakrao ki khubor ki babnya ka jingi kendu ekran ka baju penong man na kasisian arsnem hapdeng kisipai da port kari India bar kisipai ka Bangladesh la penong hinin kasngi New Delhi. Director General Jangka Border Security Force BSF UKK Sharma ula mikma dikakenhuan na India kadba Director General Jangka Border Guard Bangladesh BGB Major General Muhammad Shafinul Islam ula lam khamat dikakenhuan na Bangladesh. Kajing khmu ko bakongsan jongkati kajing lang kalongan penkhalan syushu kajing trelang hapdeng kini kisipaya dapot na baro artli kiri banyo pendu ki kam sneu ki baharukom ki bami hauput usam jong baro arliang kum kajing shalan be anya ki jingri jingdo kajing khayi ki jing di penbuan bar kajing kam be anya uput na shiliang shashiliang lawan pengkenal biang hangni ba kani kedai ke jingelang ha kasien ka basap hunyo ha pedeng ki Director General jong kisipaya dapot ke India bat Bangladesh yak belas dang trekam nan usnem kha kendai spa nyo pusan kimi kimat belaya tai ki kentup ya ka jing munjur banya sam jing tip markaliang ha patwet iki kam sneu ban pelagi ki jing sneu ha ki benta khapot bat ki plan trekam halor ka jing penbet penbiang shushu ya uput usam kiri lejong. Menteri Nambado Kari Narendra Modi nen kasi ulo ong baka sarkar jung u ka panet jingmot ha ka batray na ka benta ka jing penroy ka yo ka kot na ka benta baro da ka bakan thop lang ya ki thamai penmi kamai na ki benta ba pher ya kani ka sarkar kala sedang pentre nadu ka basdang jong ka jinglong menteri rang bado jung Umudi lapin semua kini syikipaj ba ling ba ka kerwa khubor jung u ha ka Twitter ka balong kum ka jing jubab ki jing ai jing ro jing ki brio ha ka bai dei ba ka jing pli jong ka sarkar India ya ka India Post Payment Bank IPPB umudi ong ba ki brio ki ba shom ba sa ha ki jaka ki ba kendong jong ka ri kin si yo jing mantoy shibon ha ka jing pli ya ka IPPB kan pli Terus pak san phutuli ki tenan bar haduk lai hajar ars pak san phutuli ki jakatre ki ban kershan ka hakeleng keri ka India bar ka Cyprus ning kasni ki lai te soskolar banya sam jing tip lang markeliang ha ka bai de ba ka but penya ya ka pisa tingka bat ya ka jing penne ya ka maryang Hagasni ka baar jong ka jingge jong Presiden ke India Ramnath Kovind Shah Cyprus ulai kendo bani klan ba Presiden ke Cyprus Nikos Anastasiades ha Nikosia baro armor kini lam klei merjimut halor shibon kimat ki bedei ba jing penkhalan josho ka jing tre ha pedeng kini ki artli kiri khamtam e ha ka khai pateng ling ba ki jing start ka juk menta Ramnath Kovind ula ai khobre snimo ka Cyprus ka balakershan ke India banlung ka dekhot ka bapura jong ka United Nations Security Council bat ka Nuclear Suppliers Group ka United Payment Interface UPI ka latam ya ka laispa million sen ki jing sei ba thep pisa ha unailar ba ka deiru ka jingkot ha ka sen ka banungkong Katkom ka jinglong jingkhen jong ka National Payments Corporation jong ka India NPCI ka jingsay ba jing thep pisa ha UPI ka lapoy hadu laispa shipho million sen ha ubnay balala ka balakot siya ka san pusaw hajar kulur tingka katay ka jinghay pisa ka lasakhi ka jingkiyo ka ba hadu khatsaw na ka shispa habay nujor bat ka arspa nyo hulay million lembat ka pisa san huway hajar kulur tingka ha unay tong Ya kanila penni ha ka kru khubor jong menteri rang ba do kari Narendra Modi bar kani ka pausai ba ka jingsi pisa de ki kor digital kala nangkio bat pendunai ka jingsi pisa da ka kti
Kani ko kubor kawan Shipina ka All India Radio Shillong. Palat Shiajar Saus Pa Mut Kibriyo ki bakan thop Saus Pa Prapapra tang na ka jila Kerala kila yap na marjong ka jingshle bar ki jing tuwa khandau hashpotuli ki jila ka lengkari minta ka liur. Yagani ka kubor la yo na ka tanar ki kampo iyang ka sorkar India hanin ka sngi. Katkom ka kaipot bala pemi de ka National Emergency Response Center NERC Saus Pa Prapapra Mut Kibriyo kila yap haga jala Kerala bat hadu sanpusau point iwe lak ngut ki breu ki mat iki jinge ki bakrau na ka jinjur uslap hakat sautli ki district kani gala na chlei ka bajur tam hakini ki shis pasngam palar khat sau point san ar lak ngut kila na chlei kisa haki ying dara shipor haki jala ki pher ars pa sanpusau ngut ki breu kila yap haga jala Uttar Pradesh Arspa Shipomut ha West Bengal, Shispa Nyopomut ha Kajala Karnataka, Shispa Laipkundangut ha Maharashtra, Sanfuarngut ha Gujarat, Sanpomut ha Assam, Laipunyangut ha Uttarakhand, Arpundangut ha Odisha, but Katloingut ha Kajala Nagaland. Ka Sorkar Assam kala persyang bansay la ka buit ka bor ban yarap wat ya kisangut ki dekat jang ka wei ka long ying long sem ha Sipsagar district. Menteri Rang Ba ka Assam Surmanand Sonowal uladap yakran ba ka office rekam jo Menteri Rang Ba do kari kumjuru ba ka tanar ki kampo iyang ka Sorkar India hakabay day bikilat rekam ba ka Sorkar jala kala persyang banle. Sanwar ki dekat jang ka wei ka long ying kila hap ha ka wa dikhaw mensngi sajan ringkat ba ka kali ka ba maki kila syong. Kakanhuan NDRF bat SDRF kidang persyang banyali kat bala banwa dikite ki brio ki belaja ha General Manager ka North Frontier Railway ong bahapo ka jing batha jong menteri ka tanat penyai rel jong ka Sorkar India Piyush Goyal uhapan penong jingan lang bat baro ki dekat ka yeng dorbar thawan ha unai lur Piyush Goyal ladap tho hi daladi sya baro ki dekat ka yeng dorbar thawan Lok Sabha bat Rajya Sabha baki devin poi sya ka ka jingan lang ka banan kam khanang bakin la banya ai jing bat lang hakikam ki be dei bat ka jing penyai rel haki jela jong ki Lingba kini kelan katanat penyai rel katemuan penbit penbiang ya kajing angut bat kajing menkam jung kinong syong syong kari ha kalek kawan bat kakit kaba. Himin kasi Menteri Rang Ba ka Meghalaya kuandar ki sangma ulai kendo banyakran bat Menteri ki kampo iyang ka Sorkar India Rajnath Singh ha New Delhi. Ha ketiga jing kran keladan kajing ya phaliu jumut halor ki matrekam ki beidai bat kajela Meghalaya. Menteri Rang Ba ulalik banyak kerandu bat Menteri kena katana tekstil Ajay Tamte halor kilat ban lak ban pentrikam ban yok penklan ya ka karkhana jan ha Meghalaya. Ringkat berkari India baro kawai la rakhile kemen ya ka Janmashtami hinin ka sngi hakaleng ka Sor Shillong da ka jing ipu ipieng ka bakraw. Ka Janmashtami ka dai ka jing rakhile kemen ya ka sikha ulai Krishna. La banyo i ki nang mani blay ki bala late shaki jaka mani blay babon banduay ha ublay Krishna. Presiden kari Ramnath Kovind, Vice President M. Venkaya Naidu, lambat Menteri Rang Ba do kari Narendra Modi kila ay ko blay ki pat nongsong snong kari ha ka Janmashtami. Ha ka karwa khubor jong Kovind ula ong ba ka jingim bat ki jingi kay jong blay Krishna ki ay ka khubor ha satlak perthai ba ka jingle bha kadi ka kamram ka bahab banle klem perkhat ya ka mentoy ladi. Kovind ula penpaw ka jingkermen ba ka Janmashtami kan ayman CM shosho ikibrio ban buat ya kelenti ka bahok bat shida ha ka ktien ha ka kam bat ha ki jingmut jing perkhat baro. Kato kani ka khubor kala kot bakalawan Shipina ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta khubor prabaji niya so wadali station na ka ta ka khubor ka kin hindi ban kan buat ka khubor phareng ka por phra ka san